Baik kajing internet kini kejakan nang ne dapat nang ne na ying kebangsa sabar kajing internet kajing kiding ru kiba internet paro si snem kiding kisu long kim ju yap kiding kim ju yap re kilong kilung hi paro si snem kiding namar ba ang ne kasu slabi baro sinem mentaro na do menem step hadu mentan kadang slap mentarang suja dan re mentarang don hi malumala okay. Surok ro long ba internet ha kai kali ro idon sekali sudah janela lada fi kwa banle chano bun na ki breu la ne ki public ki chong da ka boss nama ka boss ka long ba ka bet ha nama ki de ki AC boss lada shit kano ro ngim don jingkus laya ka jing shit nomor ba long ka ba chapo la don da ki AC sudah de ki breu ki long shoot ka banle da ki boss ban ya ka ba le ki kali ka mai gitu inero kide kali ka mai kilong kipat hamtat ladangi le ka bos kum kalau hi kum ju kum selong rut ladangi le ki kali lagi kali baret ke hamrem ke bai kali rila le ka kali bah pat ke hamtat le ki breu nata kada ki rice bah ki bos namar sene ki bos ro kilong ki ba long kam dere ka bos ka ba mende kam tah re ki bos chapo ro kilong ki ba bes ha kasura prosel ka bahe ha hang ne jakap sa manga em haman lai phum second la ne sau phum second kum tu ngi yo i ki jing landing jong ki flight jong ki airplane re mentak sni pat nomor ba kalong kad tak su ja slam te ka penen ka dum tingem yo i re hang ne yo i ba kat bangi ya sane em kan mangile shano ro ngiu ibe kiding ki ba ke ka government ka tung la ne ka sarkar ka tung em sane kim ju pen le no e kiding ki se kum tu ki bu sa ban pen internet be wala ka suro ka ba he hadu ka ne ro andre kiding pat ki kim ju pen le no e andre ki ju no ki ju ino e kiding bakin tengkai bhai kiding nang ban pen internet ya ka snong la ne ka jaka janti ama bat ham tamban ya da na ka jing shit bat na ki leer ki bajak clear kali shane te ki don bang kali ki ba la remdor sudah kum ki Mercedes Benz ki BMW ki Volvo right. Kine ki Toyota company hendre ke babas kila de kali ke babas pat kine ro de ki Toyota company sang dia ngam ju i kum kine kali
ngatrai lada ka government kala kumbala yang ka government chane lada ka sarkar Meghalaya lane ka sarkar India kala kumba le mangi chane ka sarkar chane ka Meghalaya jungi kalong ka jaka ka ba itana tadu kata-kata khantam syasor syakapsor kumtu ngin tung de kiding lada ka government ka yarab bantung de kiding haki haman la ka liang jong ka surok tarai kalong ka jaka ka ba itana tadu kata-kata pej ka jing khoi chane ro ka surok kalong ka khoi chatu kata-kata namar ba dang step hang lela don ki nong pen khoi ti kali ba pen khoi jaka surok kumtu kila sajro da ka kadon ka we ka kali ka bakit kumtu kin saja ka surok kin yaj kumtu ma bon teli kali kin saja ka surok na kata-kata ka surok ro kalong ka bakho jadu kata-kata ban pej ngan pen iya pi haman ki jaka ki don ki dasben ban bangin brede ki nyut ki bangi bam jing bam lane kamtam ki tu ki badi duma idi secret hang tu la don kati ka bas rong jerngam kumtu kadai ke jaka ba kindi duma ban bread ki dekot duma ki lengkot dim secret tentu kan kiding ro kidang bun ha kiding ki balak temen ha ki long ki kiding ki barim ha mo ki bala slam ha pe kila mi ha bun ki tana ki bahe ha baik kunta namar bahasa ne kimju pen leno la ne pen sep kiding ki jutung ding ka sarkar ke encourage ki pajba bakin tung ding bakin long kumta ban sumar bhai ki jing tung ki jing te baro kane kade ke kali telsa ka bat mai mentah elektrik aku beli subun perlok baro mentah kasih nga peni pi kwa peni pi tang katne ba kane kade kata kajaka bangasa mentah bangadon training sane kade ke jaka ka ba itanat bar ka pangat sisa bada ngam ju poi perkhat bangan poi sane ru na ta da ku beli subun nya pi baro ki baya support ya kersian sarang ya kersian nang ne sakmat nang bangan nak pen ibun ki video hakane ka channel ka jonga kum ka gitar tutorial kamtam hakane ka channel ka jonga ka ban ka banga jupen lejeng mut bha ka dei ka jihikai lane ki gitar tutorial but teng khat ngale yakine ki vlog kumne kumba ngasupen ikai kumne chatai nam ta jungpi iwe rei ka mostly haka channel ka jonga ka don betang ki tutorial hi bat ki jing roi gospel kumtu ki gitar tutorial for gospel song ta ku blai subun parlok mentaka sni kadai ka sni ka ba no kadai ka sni ka baningkong haune ubnai jung ne ubnai June happy new month for everyone ang scam bu ne ubnai long ubnai ba dap da ka jing suk pat ka jing kemen ya pi we khamtame kitu ki kun samla ki bala ju ngop pat kerni ha ka jing di ki ba pen bu aj kum ki drop kumbang ju iman kasni ngisa ju i ya kena kasi jungi ki bala ngop ha ne jing di te silha kala ka bamot im ka jim ka baba ka por kadang don ya pi bapin kala bapen pejala ka jong ka jing in namar ladangi dapat kamet ka bakoj ka bakya ngisiu tenat jala de bang yaj men yang pan lekai sene sata hendrel rangi pang sitom adangi don kata ka jingkerni utau drop ngisiu tenat su bang le ro ya ki family ro ngisiu tenat su ni im tang marwe kuntu ni im pat perlo ke biadi adi lang kalong ka ka ba susi kan abayo ya ka jing kharo jung ne jing di pen bu aj menta aman kalong jing kala suthet ha kamtam ha Meghalaya ka jungi bye bye perlo tangkat nehi kubli sibun